kublai shibo ni pi baro ngari ba kit rina no daka men sim jong ko jing et bat sngo tanan ban yet hu ipi ba ya ka wei ka music video jong ka film anna ka ba ai kerteng ngadan marwei min sa pelai pat ba no hak ap hu itrik jong ta banai ba khandai arajar ka khandai hapo youtube hai kisan tli ki channel kata kalong habati CTV news T7 news Ribhoi news ha jalau dotir bat kumju ha kit rina no channel kublai shibo